state paralok, kaba itynnad. Bad kaba kham kyrpang shisha, ba ki ai khublei ïa nga. Ïa phi paralok, kiba wan bishar na ka por sha ka por, ïa ki dohkha dohkha. Ha man ka jaka, ha man ka jaka, ka thaiñ, ka dong, ka ri, ka ri, ka ri, ka lyngba, ka ri, ka san, na ka ri, ka ri, ka ri. Ba ngi la pynïaid ngi sa la ïaid ki smat. Ïa kine ki shisien shisien mynta, ka jingïaid dohkha dohkha. Te shisien shisien ka por dang bun shisien ba. Kane la ba ka shisien. Mano mano ba ka shisien. Ïa phin nang ïoh biang ïa ka bok, ïa ka thong na ka thong. Ba phin nang ïoh biang ïa ka bok ka thong. Ba phin ïoh ka shisien sa na ka shisien. Te ngam da shisien, nga la pynsan sat ngan shu pynsan ine. Namar nga rah tang shisien nga pyrkhat. Ba ki la dap, hynrei ki khlem dap ki sap, ki don da ki jait kali, ba pynsan ha ka dei ka pynrem lei, ïoh sam tang shisien ka dei, ba bun balang khlem ïoh ïa ki sap ha ka dei ka pynrem, shisha shisha ngan pynbna ngan ïa, na mynta ka jong ka jong ba ka shisha, ba la ïoh ka dei na ka association, ha ka dei ka ïoh ka mon, na ba mo, khamtam ki dei ka shisha ïa ka, na ka shisha, shisha shisha. Ka jingïaid dohkha dohkha ba la pynïaid ïa ki trai seng ba ki seng ba la ngi ka jaka ba la ka jingkyrkhu shuwa harud jong ka surok bypass, ka surok ba mih na Mairang, ka jingkyrkhu la la ka Mairang haneng ïa ka shnong Syrwang, ka don beit harud jong ka surok bypass, pynïaid ka Mairang, kata ka surok ba em tang ka pung ruh ka don pynïaid hi. Harud jong ka surok ba ka don ka pung ka jong ka hangta hapoh haneng jong ka Syrwang. Te ka tarik 1, ha ka 6 tarik 85, kaba mut ha kane ka sngi Saitjaiñ ka ban long. Ka por khwai ka dei ka 9 baje mynstep haduh 3 baje mynmiet. Ka dor tiket ka dei 1000 tyngka ïa u khwai. Tang ka tarik 1 ka dei ka sngi Saitjaiñ ka ban long. Hangta ka jingshare ka pung jinglang. Te ka dor tiket ka dei 1000 ïa u khwai, ki prize ki long kumne. Kaba lai ruh pynïaid shimet, kaba saw ka dei 40,000, kaba san ka dei 20,000, kaba hynriew 20,000, kaba hynñiew 20,000, kaba phra 20,000, kaba khyndai 20,000, haduh kaba 10 pynïoh 10,000. Te na la ka 10 ki prize ba kham smat, kyndon bad ki consolation prize ha ka dor, haduh 20 kali ha ka dor 2000 marwei. Te baroh ki prize ki long 30 tylli. Te ngin sa peit, te la bynta ba ai ki jingshai ki program, kumba ki long, ngin sa peit ïa te, ngi lah ban ai ki jingshai ba bynta ba ki jingshai prize ruh. Ngin sa peit ïa ka jingshai, ha ka jingshai ka ban phalong, hangta ka jingshai. Te na bynta ka jingshai, hangta ka ha ka 13 tarik, hynrei ngi la pynlong ha ka 18 tarik. 6 kwintal 48 kilo. Plus 5 ka sngi ka la pynlong ka 21 kilo. Baroh ka long 6 kwintal 48 kilo. Oh, 68 kilo. Baroh ka. Te namar kata ngi ïa ka election. Ki dohkha ba la ka dei khar khar ka pynlong nga order nga pynlong nga la leit ki dohkha. 48 tylli ki dohkha ka pynlong. Bad 36 tylli ka pynlong. Kita ki dei naduh ka 1 kilo ka pynlong haduh 4 kilo. Ïa ki dei ka pynlong nga shu kwah, nga shu kwah da ka pynlong. Te ka dei ka pynlong ka pynlong. La mynta ka dei ka pynlong. Ban jia ka jingim kaba sa long nga tharai ka ban jop ruh kumne dei ki ka pynlong namar nga khun ka palat ïa ki dohkha kiba hok na mynta ki ka ban pynlong. Te tang ba ïa ki ki khare mynta ki khamtam ki ka ban pynlong namar ngam ïa ki te nga tharai ki lah ban jop hynrei namar ka thymmai nga tharai lah ban jop da ki khar khar kiba ki ban pynlong ki snem. Te ka kha wan sa ka pa wan sa ka nang ta ka mission ki pa ba 6 kwintal 68 kilo. Ym dei tang 6 kwintal. Lait na kata ka kha wan sa ka wan sa ka pa sia ka election. Te ka pa wan sa ka wan sa ka. Te nang ta ka wan sa ka wan ym dei pa ka sa ka. Ka sa ka. Bnai ba san, ha ka por 4 baje, ka bynta 4 baje. Khyndiat ha ka por 4 baje, ban buh ïa ka, ngan ïa shah ba phin buh ïa ka naduh ka por 12 baje, 3 baje. Hynrei ka dei ha ka por 4 baje, khnang ban ïa ka bla ka phi, khnang ban lait na ka jingktah ïa ki briew, ki paralok ba trei bla ka phi, lane ki trei kam sorkar, ngi kyrpad ïa phi, sngewbha ban wan beit ha kita, ha ka por 4 baje ngi shah ban buh ïa ka. Te kaba shah ban ïa ka, ka shu kan dei ka blei kane ka jingïoh kata mo paralok. Kata ka ïa ka smat jingkang ngi rang ka. Ka tiket jong ngi dei 301, ngi dei 200 tylli, ha jaka ba ka long 600, ngi kane tang 500 sah ba. Kane kali kaba dang tip top, tip top mynta, kata kali ka dei kali kaba dang tip top shisha, ka kali da ka kali. Tang ba ka dei shim shisha ba ngi ai tang 2 lak. Namar ba ka pisa, ka suk ïa ba ngi dei kata kali. Sngap bha, ngan batai phi. Ka dor kita ka dei 301, ngan kheiñ ïa tang 500, nangta ban long 600, ngan kheiñ ïa tang 500 sha kali. First prize ki ïoh jaka Bolero. Ryngkat ka tip top na dei shirang. Top RC na dei shirang, ka na step na dei shirang. Ha ryngkat ka slap na dei shirang. Ryngkat ka kali ba long tip top. Lada phi na kali, phin na pisa 2 lak tyngka cash ai dei. Lada ka long na ka game ruh, phin ïai ka khmat. Te kata ka dei ka prize nyngkong. Ka prize kaba ar jong ka lynti kan dei 20,000, bad kaba ar ka dei 10,000, haduh kaba saw kan dei 5,000. Ka por ban kwah ïa ka lynti ka dei 2 baje shiteng thik. Ki bym kwah ban shim ka khwai, lada ki kwah ban shim ka tang ka lynti ruh, sngewbha sa wan ïa ai lad ïa baroh ki paidbah ban thied ïa ka lynti. Bad ïa ka lynti ym lah ban die lypa ha ka sngi Saitjaiñ ka dei tang shi sngi ha ka sngi Saitjaiñ ba pynlong khwai. Ka dei ka por mynstep ngin ïoh ban die.